Hato danglong ni em man Phah Kylli ya ka Samla Balah Ialait Mynshwa. Ko boleh perlok Samla apira pura na ka apira channel. Katu gini mut ki perlok teks nga bar ki ong apira nga Ialait ba ka Samla Mynshwa mentang galak kenduk biang ka nga internet biang ka te danglong ni man Phah Kylli biang ka. Ngini keren halor live teli ki phang ka banongkong ka igadaw pi Ialait ban ka hatu dei namar ba kai kanthi ka pan Ialait pi hatu dei namar ba ka kanthi ka ai Ialait no na pi. Cuba baka ong pi be ngam kwa syuk ban lang Samla. Pi ha ka jing chung pi ya ka kan thei pi ong ba bali pi lek kumne nga tamang nga je pi bali pi lek kumne map yang nga pi kro pi yam pi yele kat bala ban yo ya ka jing chung ka hanre pelse jar lejar ka syuja no na ka jing ku chung pi sngo tamang sum kanja pi sngo marwe. Lada ka long kumta kan om poi shinu lada pi Phah Kylli biang ka kan thei namar bale Mynshwa ha ka por ka ba pi ha ka por pi dang Ialait berka ka dei maka ka pan Ialait je pi kata kemut ba ka dan halor bat pi dan hapo bat haba ka long kumni wat mentaru lada pi Phah Kylli biang ka kan yai don halor hi pi ni yai don hapo hi namar ba kan mau hi ya ki por ki ba Mynshwa ki ba kumno pi kro ka kumno pi ya makman jengka kumno pi le kan bala ban yo Iaka ban yo ka jing jengka namar ba bun hi ki Samla serang kasi kidong ha kata ka rukam menta ka ika ba pide ban le hakum ka ni ka por ka long ba menta pe thu ka ika ba pi ka ika ba ka long mata hatu kala je pi hatu kala buram pi hatu dei no hatu ka shule jan ni pi dei namar ba kam yo Samla shu shwe dei namar ba kala Ialait bat u gai ba thamai jong ka hadin ba ka Ialait bat pi kata ka long ba kala te pe thu menta la dei ba ka i sai pi ka ba ya sprang hanrei menta pat pi dei ban sngo thu ba phim dei shu ban le kum ukale ba pi le kale Mynshwa ban yam hakmat jengka ban kro eka beli bi ni jenga ma binga ngam kwa ban Ialait pi step men sngi men mit good night good day good morning ban yai phone ka bro arp saw ta menta Ialait baka kan phone pi Ialait baka kan text pi Ialait baka kan tebe je pi ka benta ka ba let's see kadaw ba pi Ialait bat ka dei namar ba pi pelat no eka Mynshwa pi Suo pi yalang Samla pi ngia no eka bat pi pelat no eka menta pi kendu eka le si kala kham habriu le si kala kham internet pi kwa pi internet biang eka kataru kalong ke baba kala ban Phah Kylli biang eka namar balai pi lada ka dei kan thei ka ba balai ban penmong eka sisien sa sisien ha ba pi lada penmong eka Mynshwa sisien mata long arsien long baba kala em lada dei ba pim dan jumut ba sisa nai pulut ya ka por jongka ka dei kan thei ka don kam ya ban yo yo shenrang ba haba pimut nan nai penwit andai la dai ba pi dan jumut syapat ya kata subuk Mynshwa pi Ialait pi pim ya ngutuk jumut berka andai mentapat hadir ba pi ya kenduk berka pi ya ngutuk jumut ba ka don ka jing dai jumut ka ba biang pi tenat biang ya kata ya kan ngutuk berka la dai kalong ka bala biang ya seprang ka benta ka balai let's say dai na kadaw ba pi jano number phone pi ya kenduk syu pi la tre no syagawe ka kam pi Ialait no syagawe jika dei namar ba kebun kidaw mo pi Ialait no berka klem das ngutuk sungthau are mata pa le si pi la kham rang ba pi la kham sungthuk ek bro ka ro kala kham shempang pi internet biang ka te ya chaprang kata galong ka badai handai ya kren sungthuk shwa berka ka e ka ba ya hap na ka banta jupi bat la dei ba ka e jupi ka buromi pi te ya chaprang galong ka badai manda Samla senrang perlok bi haga brief new trap ngahi ngasna ya ka pira channel na ka banta ban ai ka jing mut jing na ka banta ki Samla senrang ba kim dei ban sya penyat haka kan thei nadu menta ba pidang yalang Samla bat nadu ba menta ba pidang yalang Samla aku amakran ba la dei ba pidang yalang Samla menta bun ki serang ki teks singa ki ong ba ka Samla junga ka lek kumni ka lek don bor ne kam ju phone kam ju teks ne ka lek bomon ka yalang Samla shawe ka lek he ka keren he ka tim si ka tim tela ka lek kumni em la dei ba pidan hakum kata ka benta kani ka thei kam long ka ba na ka benta ka jong pi namar ba ngila dei ban penkut no ya kitu ki por ba ka kan thei kan sanshar ha ka yeng ka sem jong ki ha ga yeng ka sem jong senrang kasi kado ka juk kala kut ngidei ban penkut no mai rat ding khong ye ka tu jingjam ngiu jingjam daw bro ngi sedang thamai da ka wei ba urang ba ulong senrang ulong ukli jong ki yeng kat kum ka sain dur jong blai kumnu ngila ban le ye kata dei tang lada pi yo ye ka Samla ka ba pi nguthu jumut ka ba ai burom pi le ye ka ba dei pi ngap ha ye ka phang ka bangi kerana ka apira channel ka ba batai kumnu ban long sicha kita ki Samla senrang ki ba nang ban i ka kanthei ha ka rukom ka badai kat kum ka jing long briu man briu kat kum jing hikai psikologi bar katin chung blai kat kum ka jing hikai ka dustur
ukasi karaban pendem yala di haka kantai. Kau boleh sibon pelok Samla Apira Pura nak Apira channel.